Hagajing penlong ya ke written test exam da ke Central Recruitment Board CRB Meghalaya Police na ke benta ki khandai teli ki jatkam ha ke tanat pulet ke sarkar jilla ha ke live oi terik jemang arja arpusan uba lakadors AMIPS member secretary ula pentip ki don saungut ki kertong ki bala let thok ha ke por tho examen ya ke ni uba lakador ula pentip kat baudang a ya ke kaipot jong ki dong ya kon examen ki bala isim benta hadu ke ni ke sngi na ki district baper ke jilla Kumban syukudo ke board kelas sedang ye ke written exam nadu ke khat pratare jemang arja arpusan na ke benta ke pos UBSI signal BN operator MPRO operator unarmed branch constable fire mechanic fireman driver fireman EB constable BB constable MPROGD constable handyman but driver constable EB group Habakran uba lakador ulaong bakidan 10,000 rius pa khandai pulai ngot ki kertong gi bla yo ban tho examen hadu man ta sngi bat ki dan saungot ki noi kon examen ki bala le bam hok ha kapor examen da ka bapendan kam ya ki tiar bala mana ban pas ya ka examen Kumba pilai ngila sedang ya ka ne ka written exam jong ka Meghalaya Police nadu ka khat praterik jong ni benai arajar arpusan bat nadu ka sngi ka beningkom ngi ngilalong strict ya ka rukom tho bat ke jingrung jingmi jongki kena kada don ka checking kada don ka frisking bat ki pulut ki jongiru ki lalap ya armut ki kena ki candidate ki bale bakla bat ki bal pendangkam ki kam bean ban pas ya ke exam namar kata ka board kala shimkhya ya kane bat ya kini armut ki candidate ngila reject ya ke candidature ki jongki But nangni syakmat nginum sya yaki bakin rungkam lani bakin yele kam lani ban tho exam ha ka no kono ka recruitment jong ka police department Henry ni airu kalat yaki bakin appeal ha kitu ki SP jong ki district ka baki ki tho exam lara ki don ka no kono ka aka ka baki kwa ban ong in their defense te mentaka sniru ki pulut ki jungi kala perking bha ya kru kompet kumno ki khna ki wan kumno ki candidate ki wan but menta ka sniru arngut ki candidate layo kem ki ba ki penangkam bat ki lebe an bantho ya kane ki exam ngidang up menta ya ka report na ki superintendent of police jong kini ki district but ngin layo ya kane ki official report ngin sa shim ka kam ngin sa le ki kam kabadi ban le kum ka board ka Central Recruitment Board jong ka Meghalaya Police kalas dang ya kane ka written exam na kabanta ki khandai teli ki post ki bangin recruit ya ki brio ha ka Meghalaya Police 10,000 hrus pa khandai pulai ngot ki candidates kini ki candidates layo bantho ya kane ka written exams kila don ki exams ki bangladap hakito ki hakini ki tayo but menta kasngi kila don artli ki exam ki ba ngilapen long hakani kasngi kabaning kong menem step kalong fireman but janmiet kalong driver fireman hakapus fireman kidon 1,000 aspa khandai pu prangut ki candidate ki balong eligible bantho ya kani ki exam but menta kasngi 1,000 shispa nyu pu kandai ngot ki candidate ki wantho ya kani ki exam fireman kini kidang day kita ki preliminary figures ki final figures ngin sa ai ondala ngiyo na ki district baper janmet pade hakapos driver fireman ki candidate ki balong eligible lani kita ki bala bantho ya ki exam ki long nyu spa iwe ngot but ki bawan bantho ek exam ki long rius pa nyokusan ngot menta kasngi nakalyang gajonga nga kentu ya baro ki candidate ki madang yele ya ka exam lashay kasngi snobha watnum wanram mobile lani la kino kita ki electronic gadget sha ka exam hall wanlam tang ki kulom ki pencil ki ruler bat tang kita ki bapidon kam ba pin tho ya ka exam ke jongpi sngoba wat nomwan ra kinu ki kot ki bal pilat tho ba pin tap akipla ki jongpi namar ngindon ka checking
lada lap ngin reject ya ka candidature jong ki ba pinumyo ban le kino exam ki ba conduct da ka Megala Police snow ha ya tray lang bat ni kadang ba kani ka exam kan long ka bayat rinti but ni kit bok kit riang ya barok ki candidate bakin le ha ya kani ka exam ka badang don la shay kasni Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.